Good morning, ke step ke bekemen nya pi baro ki hep ki berit. Haga kerteng ke betiang bat badan bortam jungi Jesus Christ unong pen im jungi. Ni pediang so bhai pi baro syakani ke jes syakani ke program online service jong ke balapin bet pen biang daga Jingiaseng khnah balang Presbyterian Nongthymmai. Kumbangi yo na kawe katayo syakawai pan. Bynta sa hisien ni pediang so bha biang ipi bangin ya ngap ke U Blei udan ban kren hangi hakan ke stem. Lingkong nga ai ngo U Blei bula penla ingi kumni hapdeng kemet ke bekot bekhya mila ban syakri lat lot U Blei wat hapdeng ke klam COVID-19 ke bala penguit ya ke jing syakri Blei ke jongi henrei daka di ka lat pat mila yo da lingba kan ke teknologi mila yo ban ai ke jing syakri ke balat lot ke jongi U Blei begini yo hala wat langi don hala ki jong ki yeng ki sem henrei yo ban syakri lat lot ban rakhe ke ni ke sngi ke bakhot ke bakentang ke jong Blei dia nga kerpat ipi baro ki hep ki berit ki be fi don hayen pi ni ngap ke U Blei don ban kren ni pi ke ni ke por ke bangin ke ba U Blei u don ban ong ni pi ni ngap ni sha skor wat lapi don hayeng ru shongkum ba fi shong Jingiaseng kum ba jinghikai mis Sunday school shongkum ba fi shong Sunday school kum ba shong Jingiaseng khnah pi ni ngap ya ke ba imis idon ban hikai pi ban ya thu pi ni ke stem tingin sha ban ya cha khmat ni le sha U Blei ke jingrwai tongin dem ni dwai kan baro ni khabrep ki khmat dem ki clear ini dem khabre lot mo gitu badan hayeng baro ru khabre ki khmat ini let U Blei ke jingdwai kuk pa jungi bab neng ni ai ngo ye me try number ke jing iet ke jing don ringkat ke jong me mela sumaringi mela don ringkat buat hapdeng gini ke jing ki bangi kendu ko pa bi et hinrei mem shem la i no yangi me ai yangi ke ni ke jing start ke jing sampang bangi la ban wat kilat kilinti try begin yo ban syakri ye me ban ai ke khubor na ke Ktien ke jong me lingba gini ki jing start sign rupa to isin ke ba mendon rengkat ke ni ke por ke badang sa ke ba mehi men kerkhu men nyalam yang ni de bor Blei ke jong me do men sim ba khu jong me undon rengkat ba ni pan kini baro keteng betiang dan bor tam jong me Jesus Christ sang pem jing amen de ha ke por pat ngan khot i Zephania kharbitai bin ai jingpule sedang bat bendoi ngan pulena ka kitab Isaya lenang basau phoi dukat basipau tu wat chep tieng me namar ngalong ringkat bat me wat nguma namar ngalong U Blei jong me ngan pensyat bor ya me haat ngan yarap ya me haat ngan kersyan ya me da kakti kaman ka hok jonga tu nginya dua ko pa jongi ubah hamreng ngi aingo ya me ba me lari la sumar yangi benlong yangi ki khnah ki batip sngi ban kongu yala ki kme ki kpa yarap yangi bangin it yame dan ringkat bat kitu ki bayo ya kane ka jingpang coronavirus dan ringkat kumjuh ya ki doktor ki nurse ya kini baro ngipan na ka kerteng uji sukres amen tingi ai U Blei Zephania kharbitai bla ai ngi to jingdwai bla pendep to benta jong U Blei unang kerkhu ya pi unang don ringkat bat ki pi haga jingpule ke jong pi dia mentapan in your special number na i Delphinia kharbitai
U Blei shibun delfinia kharbitai nam tak tu jingrwai ka bas tenat ka jong phi ka ba yok men siam shisha yang ba ai men siam shisha yang te hani ka por pat ngi shwab ngan yo ka jing shwab ngan ai ka jing kren bingin yo snowy ka Ktien ka jong Blei in yo ngi nirwai artli ki chorus ka ba phi baro phi nang ban nirwai ta ka jingrwai ka bangi shi Iaroh ba Sunday school jongi ka bo ong donut ba kemen but don jing kemen hamen sim akan diga jingrwai ngin nirwai daduk kemen sim kedua anut ke jongi ngin nirwai pi don hayer ngin le bagi action ma ki don ki hap ki barit hang dia ngin le bagi action mo piru le lang bad action ngin nirwai nginum le ra ngin nur ngin don hayer roi lang bad imei pa jong pi ngin le action ngin daka jing shit rehem ma ngin nirwai lang ngin jingrwai to kan ya khot ikni ki hap ki barit ngin nirwai lang ngin jingrwai donut bakmen kalong kum kadawai kalong kum kadawai tushim bandi oh ah la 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 tushim bandi oh ah la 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 donut bakmen kalong kum kadawai kalong kum kadawai tushim bandi oh ah la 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 tushim bandi oh ah la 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 Jinkman hum and sing Don't jinkman hum and sing Baula ay hanga Don't jinkman hum and sing Don't jinkman hum and sing Baula ay Don't jingthup hagiti Don't jingthup hagiti Baula ay hanga Don't jingthup hagiti Don't jingthup hagiti Baula ay Don't jingki haterbeng Don't jingki haterbeng Baula ay hanga Don't jingki haterbeng Don't jingki haterbeng Baula ay Don't jingki hasingkai Don't jingki hasingkai Baula ay hanga Don't jingki hasingkai Don't jingki hasingkai Baula ay Don't jingki hakikat Don't jingki hakikat Baula ay hanga Don't jingki hakikat Don't jingki hakikat Baula ay Don't jingdwai hamen sim Don't jingdwai hamen sim Baula ay hanga Don't jingdwai hamen sim Don't jingdwai hamen sim Baula ay Dimenta ke benta ke bangan ai jingkren ke jingkren jonga kan ke por ke long sipang ke jinget na ni faith ke bangi ong Ktien pareng ma ke jinget ke ba kamut iu jinget habangi ke pai sa Ktien U Blei na ke teach ki nong Hebrew ke nong ke ba khatway ke khot ke baning kong ko ong de ke jinget ke long ke ta ke jing snow scam ya kita ki bangi kirmen ke jing snow scam ya kita ki ke bangi kirmen ke
kaba habangi ni kirmen kemut kebangi ni nget dai nget ba U Blei udon ringkat bat ni ke jing sos kem ke jongi ke de kata ba ngidon ke jinget ba U Blei udon ringkat bat ni wat hapedeng ke ni ke jing ke jing ke bangi penduk ke ni ka mentang ya don ke ni yok ni ka don ke ni ka COVID-19 dai berok piatip dia henrei ni de banduai U Blei da ke jinget ke bas kem ke don hadok nut jongi bagin sayo ba uniu coronavirus un saja no dai un saja no sisen ke sngi udum don sa kumne henrei hui sngi ba U Blei un yada yangi un ri un sumaringi hadok bangin dalat na kani ke jing kani ka khlam habangi pang habangi ong bangi don ke jinget ladangi pang ni sai duai ni ni duai habangi pang dangi pang ni duai bangi nget bangin yok ka jingkot bangin jam dai dangi pang ngin jam tingi nget ya kata bangin jam dia takadau ni duai dai ni duai bau ba manu banuan ni rap yangi manu penyerap yangi Jisu habangi duai U Blei u yosngo ki jing duai jungi tingin yokot nang ta hapaka Bible ngin syam sibon ki brio kiba don ke jinget ke baskem nakani ka shiti shi kinong Hebrew kalau nong ke bakat wei hang tu ini isi bon ha ki brio ki jong U Blei ki badon ke jinget ke baskem kom Moses kan mau nem daga jinget u yalam ki kon Israel u yalam tu ko duriau ke basau ki kan mau nem daga jinget u David o Moses u pia ki tu ko duriau basau nei nang ta ki sayat ki tu ki kon Israel ki sayo nem banlat siliang namar ke jinget jong Moses nang ta u David dah pitip siapa u David ru job thma nei yo yanum tu yo Goliath nei u kawang kan u siat kan limau tang du wei nei tang wei mau Goliath u kelam kram hamadan nei dia namar u David ru dan ke jinget ke bas kem U Blei nang ta u aim tu u Daniel pitip siapa u Daniel ru u Daniel u le ayum tu sing usha set krem jong ki sing nei namar ba u duai U Blei namar ba unget U Blei u duai usha set krem ki sing tela usha set krem ki sing usha bam hi ta ki sing klem sha bam namar ba le namar ba de namar ba unget hanu ha u nang ta pa de ini ya kasara ru kasara ba le kum tu Kuak banyak kun kayak kun dala temen handai la kat nus nem gum tu kendai pu arts nem kasara kasayo kun nang ta hadian pada nyu isi bon hang ni kita ki brio ki ba hakani ka ti sigi no Hebrew nyu isi bon ki brio ki banget ti ngin sim tang kat tu kan ni ki kerteng gitu ki bangi juele hasan di school ma dia hakani ka porpan ban pen Sotu shushu ya pi shapang kata ka jinget yang pen iya fi wei video video shapang ka jinget te to kan ini pet ini video ki bar ki khon hab ki baret ro ki badon ha yeng ini pet lang ni ka video ini pet ha ni shong khap ini pet yang ni ka video ayu ka dan ban ong ini ha ni ka por ne ka de ka jinghiathuhkhana shapang ka jinget ha ka wei ka sni wei khna ulai yo tam ya ka wei ka song ka badon ka dur jong reu hadem but hapo kata ka song ki don ki simbai ki ba I kup ki reu hadem uniu khna ula perkhan bagi dei ki simbai reu hadem bau nget ru bagi dei ki simbai reu hadem tang ba tepan la un mi ne em shisha da uru hadem namar kila ban khle bat ki wei ki sambai ru la ne ula ban dei ubakai je unyu khna ula perkhan bau la ong na don kam ban le ngan thong yu new sambai la da un mi shisha uru hadem kamut ba uniu sembai udei uba shisha de udon kaman wat ka jaka ka biang bantung yu tu ru hadem ki don shibon ki mau kata ka khandau ka long ru ka basneu
Dia ulah weng lut ya kita ki mau baro. Upo ya kata ka kendo. Upen bahadu bakan dalong. Uti ya tliu. Nang tau sa tem yu tau sembai. Batap biang da kita da ka kendo. Uai ya sembai. Bat sembai ru. Uyo ya ka jingshat kasngi. Kasngi ka babut. Uai bat yu sembai. Bat sembai uyo ya ka jingshat biang jong kasngi. Kasngi ka babut biang. Uai bat kasngi ru kashat biang. Hau tau sembai. Tila sedang ban mi sekinyut harut utau sembai. Dia uput ikinyut. Uai ya ka sembai. Hagasi ka babut. Lanang mi bon kinyut. Dia uput ikinyut. Uthe yu sembai. Bat kasngi ka babut. Lami syuk shibon kinyut. Dia uput ikita kinyut. Uai yu tau sembai. Nang ta. Upet. Bat uap. Henry yu i ru em. Dia uai biang yu sembai. Bat put bing kinyut. Uai biang sembai. Put bing kinyut. Uai yu sembai. Put bing kinyut. Nang tau pet. Bat uap. Bat pat yu i hiru. Uniu kena ulatan. Henry udang don ke jinget. Dia uai biang yu sembai. Bat uput biang kinyut. Uai biang yu sembai. Bat uput biang kinyut. Nang ta uai yu sembai. Bat uput biang kinyut. Nang ta upet. Bat uap. Bat hang ta. Uyo i badan ke jingpule. Utau sembai ulah sedang ban mi. Dia uyai biang yu sembai. Bat uyai put biang kinyut. Bat utau sembai ulah nang san. Bat uyai biang yu sembai. Bat uyai put kita kinyut. Dia utau sembai ulah senang san. Uyai yang bet yu sembai. Bat uyai put dia kita kinyut. Bat utau sembai ulah nang jrong. Ujrong hadu bau tau kena baju syam muding ro hadam ubajrong kat unia. Bat ulah mi shibun kireu hadam hau. Kumta ka Ktien U Blei ru ka hikayangi bahabangi don ka jingat hau Jesu Kris ka longkum bangi thong sembai ngila ban bu jaka ka donut ka jongi yu Jesu Kris kumba uniu kena usna jaka ka kendo yu sembai. Bat habangi pulih ke Ktien U Blei. Ngiduai bat ken mau iki hukum U Blei. Kalong kum bangi iput ikinyut. Bat ajing syai yu sembai. Kejingat ke bangi don hau Jesu Kris. Kalong kanong rim ke badingkong hau gospel. Ladang ingat shisha hau Jesu Kris. Ngilak ban pen i ke jingat. Jongi dah ke bangi lek ya ke ke bangi kwa ingi ban lek. Teng-teng ni sngau bakok pelan. Teng-teng ni tan, habang ngim tan, ngiyay liat bet pat ya ke ba U Blei, U Jesu Kris ukwa ingi ban liat, tingin yo ya ke jingkemen ha ke mensiam ke jongi, bat ngin tip ru, ba U Jesu Kris ulong pen im jongi. Ktien U Blei na ka shiti ke nong Hebrew, ke lenong ke bakhatway ke dukhat ke beningkong, ke ong, di ke jingat ke long kata ke jingsos kem ya kita ke ya ke ba gikirmen. Dia ngit scam magani ka video ka bangi layo i kala ajung mentoy shibu ni phi ki hapret kiba philai pet nanta ki could have bedet kiba dan hayeng ro kiba pet kini video kala ayo ajung mentoy shibu naka te kum hagini ki por kiba menta kiba ngiling a ngi that ngi that ban shong hayeng ngi la ling a ngi sngo ba kata ka ngi sngo bam la ban le esho ni do lut kijing sobha baro ni do ban le kai football nei senrang si le kai football em azaria si le kai football em la do de ban le kai football nang ta la do ban le chi me kha adu ban le chi me it la do lut sibon ki baro ni la do henre ngindo sa kita ha minum do sa nei namar bangi
duai nginget ne em bakat ni ke coronavirus kan kut no nginget da ka bangi duai man kasngi nginget how blei ba shisin kasngi baki eke ibaro kin salong biang kum ba julong dei in se yo bandai school biang in se yo bandai Sunday school biang in se yo bandai biang shi yang bahiyeng jongi nantang in se eke ibaro kin salong kum ba long menshwa to blei un kurkhu ye phibaro ki blai pet ye program bat ki blai shash kor bha bat nget scam bo blei un kurkhu ye ngilang baro bat ngin nang yai duai bo blei un nang yai ri nang sumaringi ngin lat chiliang na gani ga jingja kan pen kut noi gani ga jingkran ga jonga da koi ga jingrwai ni gani hap ki beret ka badai shapang ga jingen bo blei na ga benta ga burom ga jong amen. David was a little boy and the lion looked so big. The giant thought he'd win the fight against the stony kid. But God is so much bigger than the earth, the sea and sky. David knew that he and God will surely win the fight. He knew that he knew what he knew would be true, so he put his faith in God. He knew that he knew what he knew would be true, so he put his faith in God. Daniel in the lion's den knew that he was there for lunch. Those lions would have finished him one big hungry munch. But Daniel trusted in God to make those lion eyes and tame. But Daniel lifting up his voice and praises to God's name. He knew that he knew what he knew would be true, so he put his faith in God. He knew that he knew what he knew would be true, so he put his faith in God. Sarah had to trust the Lord that she would have a son. Her friends thought that's impossible, she's almost 91. But what the Lord has promised, that is what the Lord will do. Her baby came before the day that she was 92. She knew that she knew what she knew would be true, so she put her faith in God. She knew that she knew what she knew would be true, so she put her faith in God. Tong ini ong lang ga jing duai utrai nang ta ngan sa ai ga jing kurku penwai to bu lang ikti kum ne kan barwa khun hab beret baro ki badan hayeng ru le lu ikti kum ne ini khabrep nang ta ini duai ini ong ga jing duai utrai nang ta ngan sa ai ga jing kurku penwai ku khpa jangi ubah ne long ba khoi ka teng jong me wan Khynnah ga jong me long ka mon ga jong me ha ka khndo kum ba hab ne to ai ngi menta ga jing bam ga jangi ke bahala kasngi to map ru ingi ke ringkang ke jongi kumbangi ru map ikibade sni ingi to wat ya lam ingi shi jing pen shairu henry sumar ingi na basnil na baga jong me long ka hima ka bor baga burom ru halakata amen bat ha ka bawai no to ai baga jing ai Jesus Christ ka jing ba U Blei ka jing slong men sim ba khoi ni lai we ki de long ringkat bat ngi hang ne bat keleng satla ka perthai nang ne bat chadu ba ki arta bom chukut ru amen.